Sebelah pi barok kakerteng utrai pad unong pen jengi u Jesu Christ. Ngap diang sobha ya pi barok syakania ka Bible study deng ba ka Good News TV. Ka online Bible study ka kami pair na ka Bible study ka bangi ya syong marmet. Bat hang ni ngin kam syem ya ka kubor haka jing tho lani ka balong academic. Hanre haka jing le lani ka balong practical. Halo jo ka ni ka phang ka bangi nya keren haka ni ka por. Kalong ru ka por ka bakmen na ka banta ki khon samla ki barakhe ya ka tayo ka jongki bat ya ka sngi utrai ka jongki menta. Skodei na markata haka bakum ka ni ka por bangi nya syem na ka tu ka benta na ka balasot ya ka team jong ka youth Sunday menta usnam. Ka baong u Jisu ka nongrem jong ka jing em. Kabala pensyong nongrem na ka shithi upol sa kinong koren ka baningkong kalanong ka balay bat ka dakot ka bakat way. Bat na ka banta ka ni ka Bible study ha kini ka por. Ngin yesyem ya kalanong ka balay jong ka shithi ka baningkong upol sa kinong koren dakot baningkong hadu bakat san. Ngin ay kerteng ya kani ka jing puli ha ka sur ka jong upol hi ka bangiyo na kani ka banta. Bat ngalaong ban khot ya ka ngamaham ngam penleran. Kadur ka shithi upol ka baningkong sa kinong koren kalongkum ka shithi na kikimi kikpa kibas ngodiaw ya kajing le sting ki khon kiba em jingai na la ka jong ka yeng sakawai pat ka jaka. Kumno bakim siblala ya ka ban bat ya kita gijing hikai kiba koridor kiba kilayo. Upol ula penlut cisnam siteng bantrai hapadeng kinong koren. Usngau kendet banyak sngau ya ka jinglong ka basator ka jongki ha ka jinget bat ha ka jinglong mensem. Kijing tho jong u ki her na ka sur ka jing bitar sya ka sur ka jing leran na ka sur ka jing sngau diaw sya ka sur jong ka jing kidom teng-teng. Haswa ba upol unpoi sya kani ka benta. Ukran sya phang ka jinglong mensem bat ka jinglong do. Ka Bible ko ong banamar bangilangit ha utray Jisu ngidon ka jingmut kum ka jong ukrest. Bat kumta ngitip ya ka jingmut ka jong utray. Penban ka jinglong bakinja do hangi kakak domno ya kata. Ngimla syuban skautu ya ki ki jong utray wat langi kwa ban le kumta. Kalong ka babakla ban kmi lenti ba ki bakinja do kin skautu ya ka bakinja mensem. Bat kumta upol upenkut ya ka lenong ka baar da ka ni ka dur syapang ka jinglong do bat ka jinglong mensem. Bat nang ni usdang ya ka ni kalenong kabalay kabangi yapet menta. Uong namar ba kadon kajinglong do bat kajinglong mensem kumtaru mga ko para bangit ngam syemla ban keren hapi kum haki bakenja mensem hanrei kum haki bakenja do kum ba haki khunlung ha ukresken ngala ju besa ju peja yapi dakadut da kajingbam namar phimla ban sya ya kata. Wat hadu mentaru phimpat la. Namar pidang long ki bakin jado. Bat haba don ha pedeng jungpi ka jingpi hun. Bat ka jingan ya. Phimlong te ki bakin jado. Bat piyat kat bakum ka rukom breu. Namar haba uwei uong. Nga ujong upol. Uwei patru. Nga ujong u Apolos. Hatu phimlong ki bakin jado. Kini kisau teli ki dekot ki basdang jong kalanong ka balay. Kiwan ra ya ka dur jong ka jingdon jong ka wei pat ka kenhon hapdeng ki kristan lani ki parabenget. Bat upol uong ka kenhon ka bakin jado. Kini ki deki banget lum kumta num khot parabenget yaki kamut syai
ba upol ukran shpang ki Kristan, haba uong yaki ki kunlong ha ukrist. Hato la banlong ki banget, bat ki bakin jado ha kajuk kapor. Kamut ki Kristan ki bedang don, ya ki jingko abrai jong kado, ki bakin jingko abrai kadang trejur haki. Perkat ya kani ka kentien, bakin jado. Kaba msngau la ban bu rengkat, bat ka kentien para banget. Namar kilong ki baya persya, kawai ya kawai pat. Kumno balakha arsien, na uben siem bakut ublay, uhab hakatup kenjado. Pindape ya kadakot ka beningkong, bat ya kabalay, uban ya kani ka jing shisha. Hapedeng ini hakini ki jing tho ki bakendiat kilami asien lai sien ki jing kren ki jing upol ba u batai shapang ka jing long jong ki Kristan ha koren baki day ki bakenjado. Upol ukren shapang lai jat ki kenhun beriu hakani ka benta. Ubriu haka jing long try lani u natural man kum u Adam. Ubriu haka jing long mensim u batip yaki ki jong uplay. Bat ubriu u balanget haka kerteng u Jisu henry u bakin jado. Kidan lai jat ki kenhun briu. Kapamun ngin don hakaway na kini ki kenhun. Bat ka jingkali hang ni kalong haka kenhun kabakum no ngidan. Haka bakum kini kapor. Haka dokot ka baar ngiyo i badang hab besai ki nong koren daki jing hikai haki kentien ki bajam. Kumbai ki kenlong. Wat la kila le kumba kila san. Kimpat la ban pediang ya ki bajeliu bat ki bayar. Kajing ya per ha pedang kadut bat ki jing bam kalong tang haka kerdan. Kini kinong koren kila ban di ya kadut. Henry kinum la ban bam ya kado namar ba ka jinglong jing em juki kampat la ban terlihat ya ka haka bakin zaman sem. Ya ki jing hikai ki ba lahikai ha ki seminary lani ha ki theological colleges laru ban hikai ki school penpau. Kaya per tang ka jing pendon kam ya ki kentien. Umdai ba ublay umman ban ai ka jing bam ka ba haki henry day na mar ba kimpat la ban pediang yaki. Kidang don kam ya kadut ang upol. La thau ya ka jing san ha ka jinget haki snam baki beriu kilong Kristan. Henry kat no kata ka jing sut hiet kaladon. Ha utrai par unong penim jangi u Jesu Krist. Kajing shisha kalong baki nong koren kila melen ban bam ya kijing bam mensim na surak. Ini ngila ban ong ka spiritual fast food. Long kumba ki kena kia bam alumuri na surak. Bat kim bam ya kijing bam ki basyat hayang hasam ki bala bantay. Bat labit syem ya kini kadur haka bakin jam mensim. Long kumba ki prabengat ya koren ki abam ya kalengkot lengkai shani shatai haka bakin zaman sim bat kim bam ya ka ketien ka jong blai haka jinglong ka badap pura ka jongka hakini kisngi ki por jongka digital media ngila banyo sibon ki lengkot lengkai tang da ka bangi pet na ka mobile phone ka jongi bat hang tu kinong kren kinong hikai kisusem kawai ka kentien nang nore, kisusem kawai ka dokot nang nore. Bat ki pendat lang ki kito baro, baruan ra ya ka jing sko bang ki skor ki jongi. Henry kimla bantay. Bat kaya per na ka bangi bam ya ka ketien ka joblay, da ka bangi pule ya ka. Da ka bangi minot ya ka. Da ka bangi pengam ya lade, haki jing tho ki badan haka. Bat kumta kani ka jinglong jong ki nong koren namar bakam don ka nong rem jong ka ketien ka jo ublay ha ka jing em jo ki kawan
ki jing ki ba kraw. Hakarukom jong ka jing pihoin. Bat ka jing ania. Ki long ti ki ba kinjado ong ka Bible. Bat ki ya kat bakum karukom brio. Ka jing long ba kinjado kala ban pau haki babun ki rukom. Handai haki nong koren ka pau ha ka jing pihoin ka jing ania bat ka ba kinjado. Bat ngasngau kumba ngila ban yo ye kini ki jing long. Haki balang lani ki kenhon balang ki badon haki di ki sngi bat ki por ki ba mentah. Hakmat ki arwa ya ro yu blay. Hadin ki adung uway ya uway pat. Ladang idon ka jing ha ka jing day bat ki para bengen lani ka jing day bat ki para brio. Kamut ba ngidon ka jing ha ka jing day bat ublay. Ngidon kam ban husyar na ki brio ki bakenti nakaway ka kenhuan balang syakaway pat nakaway ka balang syakaway pat. Bat kumba ka pau ha kini ka dekhot ka basaw. Namar ba uway uong nga ujong upol uway padru nga ujong Apolos hatu pimlong ki bakinjado ong upol. Bat kini kidi kisngi jong ka jing kenti nakaway ka kenhuan syakaway pat. Namar ngilej be na din jo ki brio. Bangis ngau uway ukamla ya uway pat. Pat day namar kata kami kani ka jinglong ka basyong sting haki balang haki ni kisngi. Ngin beteng ban pulie ya kani ka lenong ka balay kita khot ki basan haduk pra. Uway te u Apolos bat uway u Paul. Handrai tang kinong yalap ten belay daki ba pilangen. Bat uway pa uway kumba utray ula ay hau. Nga ngalatung u Apolos ula ay Handrai u blay ula penman. Lani pensan kumba kitho haka Common Language Version. Kumta utau batung umlong Lumni utau uba ay ru. Handrai u blay ken uba penman. Ti uta uba tung bat uta uba ay kialong kaway. Handrai uway pa uway un pediang laga jong kabainong kat bakum kajing tray jong uhi. Kajing tray upol hakoren. Kadai kajing tray kabala ay tilud. Bat kaong ka Bible ni ka juk ka siti ka baningkong sikinong koren kalau nong ka baar kita khat ar bat lai. Naman ngalakut jingmut ban tip ay ru hapadeng jong pi. Handrai tang u Jisu Krist bat ya uru balasa darpana. Ngate ngalalong lembat pi ha kajing tlot bat kajing syapting bat kajing kenyo shibon kakren syapang kajing tray kajong upol ha kajing ay tilud. Lai thu pateng bana kajing tray kajong upol ha koren kumba si saupo hado si spasan pongot kibreu kilawan siya kajing hautray Jisu. Namar kata don ki baong ba kajing saysok kalong kabarit. Handring idon ka man kenmau ba upol uday ubelasdang haka kendau kabasyara. Lani kum pioneering missionary hakoren. Missionary ubaningkong ubalalet hakta ka jaka hakaba umpat don kajing yalap yaka gospel. Pat day namar kata kadaw kijing hikai kijing upol kilong kam jeliu. Namar bagi day kijing hikai syong tenrai. Hakaba bet yau tau sembah juga ketin ke joblay. Bat hakaba tung yaka balang hakata ka jaka. Kajing tray u Apolos pat ka compare na upol. Kalong hakaway pat karukom. Laka jong kajing nang lese. Kajing tray u Apolos kalong ha kajing pena kajing kren. Lani ke eloquence kebangiong. Kabalang lese ka isyit hem. Hakata kajing tray kajong Apolos. Bat ka Bible kaong. Haka kitab kikam ki apostol kabakhat pra. Dekot arpu saw do arpu undriyo kumni. Ti uwe ujiu uba kerteng u Apolos. Ubadai unong Alexandria. Ubreu uba pena. Ulawan sa Ephesus. Bat ulalong uba nang hakijing to bakut.
Ya uni lah hikai hakalenti utrai. Bat namar ba ulong uba syidrhem hakamansim. Ula keren bat ulah hikai biang-biang ya ki ei ru syapang u Jisu. Udah ngau tang ya kajing penbaptis u Yohanes. Bat ke Bible kaya tho bala donkam ban batai kambnia ya kalenti u belai da u Aquila bat ke Priscilla ya u Apollos. Uni ude ubre uba pena hakajing keren. Bat lesi nang nakata daw kadon kadno kajing isyathem. Hakajing keren jeng u. Hakajing eseng ki ba u alam. Hakajing alap ki ba u keren. Bat day namar kata daw kalami kani arkan hon. Kita ki ba ong baki buat yu Paul. Kita ki ong ki ba buat yu Apollos. Bat u Paul uan ra hang ni u ong u ei ti u Apollos. Bat u ei u Paul. Handrai tang kinong yalap tin belai. Belai ko nong koren pi bo no yau Jisu syarot. Toi pladai ban ong nga ujong u Jisu. Umdai nga ujong u Paul. Lani nga ujong u Apollos. Ki para banget. Ki nong trei ki jong utrai. Kimlong ki bajanai. Ki klan hakawai ka benta. Ki trot hakawai ka benta. Handrai kadai ka jingdon ka jo ublay ka badon kam. Upol ula thung, ublay ula penman, lani upensan. U Apollos u ublay ula penman, ne pensan. Baro kitray hala ka jong ka jingla. Usembay balabet usan. Kadon ka jingbati hakakam kabangitray na kabanta utray. Don kam ka jingpidiang hun mensim. Ya kaba utray uay hauway pauway. Bat hang ni kawan kani kadur jong ka jinglong kabalang. Haba ya keren syapang kanong rem jong ka. Kadakot ka bapra kapensyay kumno ublay uay nong. Ublay thau ya ka jingmi kumbathau mangi ki brio. Ublay thau kanungut kimensim ki kala ka bamut bat ki wan ka jinget na ka jingtray jong uno usyakri ujong u. Handrai ublay upet ya ka jingtray kabadon kam ka di ka jingtray kabadon kam ka long bantray. Bat kata ka jingmi kam syong hau Paul ni u Apollos ka syong hau blay. Bat day namar kata bangimla ya kaban ya nujor ya uway unong tray bat uway pat. Namar utray udon ya kabenta pedeng hagajing tray jong baro ki syakri ki jong u. Hakabakum kani ka jinglong jingman jong kabalang hakoren. Upol menta upoy sya kani na kabala seng ya ka team jong ka youth Sunday menta usnam. Kabaong u Jisu kanong rem jong ka jingim. Kabamot upol uyoi na ka jingdon kanu ka jing bambit bambiang. Ba ukun pen mau ba kanong rem kadai banlong u Jisu Christ. Nginya beteng ban puli ya kani ka benta na kita khot ke bakhandai haduk hatsan. Kabaong kumni. Namar ngiyalong kibaya trelem bat ublay. Pialong kalengka ublay. Bat kajing tei ublay. Kat bakum kajing ai ublay. Ya kabala ay hanga. Kum un rangba nong tei. Ubastat. Ngalaseng ya kanong rim. Te uway pat utay na lor. Namar umdan bala banseng. Daka way pat kanong rim. Na lor kata kabala laseng. Kabalong u Jisu Krisken. Handrai lada unuru. Utei halor kani kanong rem. Daka kesiar. Daka rupa. Daki mau kordor. Daki ding. Da uplang. Da ujentang keba. An penpau ya kajing tray jong uway pa uway. Namar kata kasngi kan pen isyana ya ka. Naba an penpau no ya ka daka ding. Di kata kading kan tenjo
ya ka jing tray jong uway pa uway ka ba kumno kalong. Lada ka jing tray jong no ru, ya ka ba ulatay na lor ka sa, unyo ya ka bainong. Lada kan ingno kata ka jing tray jong no, uta undo ken. Hanray mauhi unyo alat, hanray kumtaru kumba nakading. Kanongrem kaday u Jesu Christ. Bat kabadon kam kalong kumno ngitay halor jong kata kanongrem. Ngilong kibaya trailer bat u blay, hakata ka partnership bat u. Hatu blay u don kam yangi, hatu blay u don kam yanga, u don kam ya PM. Penban us ngob ha ban khot yangi syaka jingya trailang, hakata ka lengka kabalong kabalang utray. Bantay ya ka. Upol uong ngalaseng ya ka nongrem ha u Jesu Christ. Ubatay na lor kata, udan kamban husyar, daka ukunton, halor kata ka jingtay kabaha u Christ. Ya pakaway kabalang, latay ha u Christ, lam kumta, kamday kabalang. Kathim yudwi kaong u Jesu ka nongrem jaga jingim. Kumno ngitay halor kani ka nongrem. Hatu da kaksyar, karupa, kimau kordor, ni da uding, da uplang, da ujentang kaba. Hakiway pat ki version jaka Bible, kibo yakini lightly shikan hon, kaksyar karupa bat kimau kordor, kibo pat yakini kiway shikan hon, uding, uplang, bat ujentang kaba. Ban kle ya kajing start ka jo ublay bat kajing start ubriu kampen long ya kajing tay ka bane. Uplang ujentang ka ba lani uding kidon la kajong kajing pendon kam. Hanray ha kajing tay. Bat kamtam na lor jong ka niya ka nongrem kabalong ukres. Namar antunju ya kajing tay da kading. Kabamut kadon kajing bishar. Kani ka di kapor hakaba ngia keren ya kan nongrem kabaladon kabaha ukris Jesu bat kumno ngi beteng nang ta syakmat. Ngila mo banyu i ya kabalang kabaya syaprang. Ngila mo banyu i ya kajingkok ngo ya kajing pa bakrau kaja u Jesu habau ong tolet syakibin rio barok. Bat lada ngila jet ya ki weipat kibaka ketien kaja ublay kam hikai. Ban bo halor jong kata ka nongrem kabalong u Jesu ba utray. Ong ka Bible hakani kabenta o Paul. Ba an sa tenjo ya kata ka jing tray da ka ding. Bat kala ne ban sya ya ka jing klang jo ka ding. Ya ka jing klut jo ka ding. Ne ka do no. Ne ka kala depe no. Bat kamlong ru. Na kani ka jing puli ya kini ki khat santali ki dokhat. Jong ka lenong ka balay ka shiti ka baning kong upol sa kinong koren. Kidon kumba sautali ki aka ki bangiyo ban lum ban lang. Kabala ban long ka jing arap ya ka jing mut perkhat jingi. Kabaning kong kalong kidon ki balang ki baklamsan. Ki badang long kum ki kunlong ha u Christ. Ki bampatla ban bam ki jing bam ba kaketien ka jong ublay. Bat namar kata ngiyo i yakini ki banget kum ki kunlong. Kiladon bun snam hakabalang. Handai kilong kum ki kunlong. Bat kimla banlong ki atiar ki jong ublay. Ki ba udon kam akini ki sngi. Bat ki por ki bamenta. Kabaar. Kidon ki balang ki badon ka jing pihun. Bat ka jingania. Bat ka bakin jadok. Kani kami namarba kam shimladon ka jingsan. Kam shimladon ka jing sothiet. Haka jingen. Bat kani ka dur kapau haki babon ki balang bat ki kanuan balang. Haki di kisngi. Bat ki por ki babentang. Ngimdon kam ban le jingai. Ban syami ki balang ki badan ha pedeng ka jing pihun. Bat ka jingenya. Bat ka bakin jadok.
Kabalay, kidon, kiriunget, kibahaga jakaban buat utrai Jisu, ki jet penban, hapedeng ki Paul, bat ki Apollos, jong kini ke juk kapamenta. Oh ngalat hat bandon kini kabalang, ngan lej no syatai. Oh hakasngi utrai kabanwan, ngam num lej chu ahyeng mania, ngan lej no syatai, syamadan. Bat kumta ter. Kajing nget kabala pensyong nong rem ha kajing sngau. Kajing sngau bang, kajing sngau tenat, namar kadon kajing ruai, kajing put jing tem. Bat syani sngau kumbaka pejak, sngau kumbaka kenjak. Namar ba ngi labu yaki Paul bat ki Apollos hakmat. Bat ngi kelat no ya u Jisu u balong ka nong rem jong ka jing em ka jongi bat kumno bantay nang ta syakmat. Kabasaw don ki riungot ki batay halor ko nong rem u kres da u plang da u jintang pagap kaba bat hoot da u ding. Ngisngaw kumba kini kinne. Hanray andalawan kata ka jing tunjuk kepada kading. Kinumla banne. Bat hangni kaktiin ka jauh belai kakeren ya kanu makanu kedur ka bai sangsot. Ba kita kibatray kumta kin syulat im. Kin syulat im ya ladi. Nakata kading. Hanray kajing tray jungki kan omne. Kini kidong kidak kibayatu ya kajing long joka balang hakini kisngi. Katim yu Sunday ka ong u Jisu ka nongrem jong ka jing im. Kumnu ngintay halor jong kata ka nongrem. Ublay umaham, bangin penbet, lada ngilabakla. Lada ngin perkat yu Jisu ubadan hakini kisngi bat kipor ki jongi menta. Hangnu undan. Pitrai undan hari kasih jaintia. Pitrai undan hasor shalong, u Jisu undon, sya ki jaka, hakaba ki don shibon ki mensim, ki bampat nget haka kerteng jong u. U Jisu undon, hakatai ka dauba India. U Jisu undon, hakiri ki badan, syatay ba syatye, syamingi ba syasepngi, jong kani ka jaka kabangingi syongi sa. Bat lada kajing tray ka jongi, Kamya hap, bat kata kajing pak kabakraw kajong utray Jisu. Kaya sirim tik, kum kabangite, halor, jong kabaw laseng, da uding, da uplang, bat da ujentang kaba. Tu ble unyarap yangi, bangin laban skotho, ya kajing koridor jong kani kanong rem, ya kabaw laseng. Bat kumnu uap kami lenti dik-dik bangin la ya kaban pendon buram u da kabale ya kaman ke jong u tu bleun kurku ya pi baro nginya duai kok pa jingi bahab deng isngo namar ka ktien ka ba em ke jome bat gila ban lumi kini ki maulana ki ba kordor ki ba hikai yang ikut trai ba to ya rap ingi ablai beet bangin la ya kaban tei halor kan nongrem ka jome ku Jisu baet. Daki ki balongkat bakum ka mon ka jome, ki ba pensngau bahaya me. Bat ki banang ra shalor, ya ka kerteng ka jome, ha ka jigem ka jongi. Tunang yarap ingi, patunang kersyan bor, ha ka kerteng u Jisu ngi duai. Amen.